Mynsiem nomor lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Wan baroh ku emen ku barah. Wan yaro jini seba jingba. Kajingi klanjing sang klanjingku. Jauh trayu banjuku. Ganjar wayai kengkut ya utrai. Nai gambar bangunan lenggang wai. Nasudaya Maria umudu. Si usai kaperte yakiblu. Wan baroh ku emen ku barah. Wan yaro jini seba jingba. Kajingi klanjing sang klanjingku. Jauh trayu banjuku. Tikumba o Jesu layak badu lamipat. Kumdaro uppa unyalam badu yakitu kibalaya ha o Jesu. Tikumba bau Adam baroh kibriyu kilaya nyau Adam. Kumdaro en sapenim yakibriyu baroh ha o Kris. Kohimen ko para minta Sngi Balang ka Kynmaw burom ya baroh ki bayid batoin jangi ki balakhlad na padang jangi bad ka balang ka bukar pang ya unil banai nagabinda banduai banyara ya ki Mynsiem balakhlad na marbale baroh ki Mynsiem balakhlad kim shimlayap haga jingkuid dondru ki bayap haga pop bad minda mangi ki bayim haga ne ka parte ki bashimenda mas ki balaban duai rosary ki balaban shashitam ni shashitam nagabinda jonki namar ki Mynsiem jonki bayap kimla ban duai kimla ban attend mas kimla ban shimenda mas endre mangi ngila ban shimenda mas tengi duai kerpang nagabinda ki Mynsiem baroh minda kasngi bat baharo ki Sngi ki ban sawan namar ngidon born ki Mynsiem bamdon mano ban duai lese omdon mano ba Kynmaw yaki giwan rai ki bahara shautrai manginduk yo bon ki paralok habeneng nagabinda jongi kadang im hagade ka parte but man gap Sngi kaba man gapor habangi Kynmaw yaki bayap ngidang Kynmaw bakin long rikuit hakawai pat ka Sngi da kabai ti yaki bayi batoin jongi kimi ki pa jongi himen ki para jongi ki yaki bahinga sem jongi ngi duai pad ngi shimenda shirhem hagane ki yukerish Bakhuid ha kerteng uppa badu kon badu Mynsiem Bakhuid amen ka jinga e jongo trai jongi u Jesus Christ bad ka jingi jongo bleng lem bad ka jinga sulak jongo Mynsiem Bakhuid kindon rengka bat pi baroh Rengkat bat piru. ko himen ko para tongin sange shipor pan pan map nagabinda ki pop jangi nagabinda baru ki jing tingit kababit yangi kumjur ngi pan map nagabinda ki Mynsiem balakhlad
ngi duai nagabenda ki pop jengkiru bau trayun sait kud ya baroh ki Mynsiem balakhlad dagasna bakardor ke jongu na baroh ke jing tingit lese ya ki por baki klad ki yap om haga jingai banginang ai tiru ya ki kadbangi panmap nagabenda ki pop lajong ai ka jingi du Jesu nang sait kud yang baroh ai ka jingi du Jesu nang pelai lu dia ngi nak ki pop lagi jing tut nak ki jing vit baroh kadba ngi sosi ya ki pop lajong kumjuru nagabenda ki Mynsiem balakhlad ko Jesu bait ngi ki nong pop ki wan syame dagaba panmap nagabenda ki lai kilet ngi panmap ru nagabenda ki Mynsiem balakhlad bamenam map yeki yalam yeki syabene nga pala Haulay badun hor baroh. Pada pi ko kimen ko para. Mangalay pop shibune. Daki jimurkhan. Daki tin. Daki kam. Daki jinglay klet. Daki jinglay palachunga. Daki jinglay palachunga. Daki jinglay palan bakrao pechunga. Namar kata makarpan ya Maria Bakhuid. Kabayay sa katay suti. Ya iyangel batiri koid. Bari pi ko himen ko para. Banduay nagabenda jonga. Pautray ublay jongi. Ublay badan bor baro nis ne yangi. Parendala mapigi pop jongi. Unyalam yangi shaga jingi mbam jikut. Amen. Try kendra ko beis neyangi. Try kendra ko beis neyangi. Sngi Kynmaw ya baroh ki Mynsiem ki ben live luid minta kasni lemba kene gi ukrish Bakhuid lemba kene gi jinduai jongi inangai burom ya utrai man ka por habangi duai ya sai nagabenda ki Mynsiem hadim ben kuid kinang live luid pakinang ki khair shabane bat kalang ka burom jongo balai inangai burom ya utrai nagabenda ki Mynsiem baroh kin poi shabane minta kasni Uram ublay syadro Pada indel jingsu Tadi menteri waro waran kamon Brahma Iya ya roya me Inam bani mane Iya pendon murah Long
Mynsiem Bakhuid Agamurau Mupa Tongin niya duway. Iduway nagabinda ki Mynsiem Balang. Nagabinda ki bayir batoin ki balakhlad na pedeng jangi. Ya ki migi pa jangi. Ki men ki para jangi. Ya ki kun pikti jangi. Ya ki bahinga sem jangi. Kumjuru nagabinda baor ki Mynsiem ki bangim itu. Lese don bun ki Mynsiem badang kerpad yangi hagene por duway nam nagabinda jangaru. Inang duway nagabinda jangi. Lese ki ba hapori jangi habar kari. Ahai ka bor trai nang trai kam halor bar ro ki Mynsiem badon kam yega jingi snege jangu pale lembaga nege yukirish Bakhuid. Koppa ubahabening to sngat yang ka jing duway jangi bad to pintingen iangi to pindimangai ya ka jinge jangi hawukun jamme ya uba melapin mipat na kibaya to pinkalain iya ka jingkarmen jangi baki himen ki para jangi kinyo bindalem iya ka jingmi pa jangu naba uim bado senshar but me lem bado Mynsiem Bakhuid uway ublay junom la junom Amen. Kecing pulih na kitab jing start kerana kebalai kekot iway terdu kebakandai. Hendrai ki Mynsiem yang kiri hok kidon hagak tenu blay matkin Mynsiem jing sati ai haki kemar jang ki babe ki ikum ki balayap bad haki balakhlad ki tharai ba ki janjar bad ya ki jing leit no jang la nyau kum ka jing jot phause ki supan ban haba pek ki bre ikum ki balasa penstom penban ki dab daga jingkermen haga jing bomyam kilasha tunjo khndiat khnso hendrai kinsayo kajing bha kababun namaru blai ensa endaya u la tunjo yaki ulasem ba kilong ki babet ya uhi kum ya kaksiar haka pajwa ula prang yaka batkum ya ki jingnya bala terwa ula pdiang ki enda uwan bisa ki kinsa pranai bat kisa kinte kum ki pliading ha ki kenro ha ki ding khong plang kinsa sinsara kiri bat kinsa long kenrat halor ki jaj pendreu baru try un salong us em jong ki junom kito ki basania u kisno tho ya ka jing shisha bat ki bas khem jing ya kinya ne bat u ha ka jing e namar ba ka jing ai bat ka jing snai ki dai tang ya ki balajet u blai u ap sumare ki rekhoj baro tin jong trai Iso Simnaga Sam Apulai nomor Druspa Kendai Punyau Druspa Kendai Punyau Antifon Baar Walang ayat atem jia
Jing Ting Jing Ma Namar may I don't drink Wala Dangaya Datem Jing Ya Ngam Don Jing Ting Jing Ma Ba me don't drink Abaringkat me don Ngam tingkat jing mensau Uding syarai jong me baru ding tukin pensngai Wala dangaya datem jing ya Ngam don jing ting jing ma Ba me don ringka Pangame krejin ba Akmat jangki Nongstoin Kakli jong Mynsiem Baturi jong Agasle Awala dangaya datem jing ya Ngam dan jing ting jing ma Ba me dan ringka Kachin bring the tiu polus kalau nang san kat khatsan hadu kharbai nreu lai du khandai kachin kremen pat kanom pin babe yangi tamar kachin e chong play kadamier kidonu chungi da Mynsiem Bakhuid yo bala ai hangi hakaya balabu men bangi dang long ki paltlot ukris ulayap naga benta ki brio bapop nyar badan upanyap naga benta uri hok Taïew se lada Mynsiem upanut yap nakapenta upriu papha Henry day hakane pa uplay upen I yala kaching it nakapenta chungi pamen ba ngidang long kinong pop ukris ulayap nakapenta chungi entalele pa ulapin manhok yangi dalakas nam lajong kanang kham tikina pa un sapala yangi nakaching bitar uplay namarwat hapa ngidang long kinong shun Lapin ya sukengi padu play Taka cingnya ukhun jungu Karno lele Ngi ki palai asuk Ngin selai im Taka cing im jungu Om tang kumta Hendra ngis ngukemen Pat singo sorong hau play Leng ba utara jungi uci sukris Da upamenta Gi yok pedeng ya kacing suk Pim tip mo Payangi baroh Ki palapin baptis sau kris jisu Lapin baptis jaka cingnyap jong u Nabalada lapin yeso lang yengi Pad u hakacing sriem jong kacingnyap En pin yeso lang yengi ro kumju hakacing mepat Ngitip paya upriu parim jongi Lasanar penalang pad u Pan pendun papop Pad pan om syate merau syuk hakapop Napa ota upalayap Ulap laid nakapop Telada ngilayap lang pad u kris Ngingit pangin sa imro rengkat padu Ngitip pau kris Tamar pa ulamipat na kacingnyap Un om yap syuk Kacingnyap kam dondor syuk halor jong u Kaktin jong utrai Nisongo yap lay Hallelujah Balakhlad jong pa jonga Ale tu shimti ya Kynmaw balakhlad lupa ya pi Adu baseng ya kapurte Hallelujah Hallelujah Utrai undon reng khad bat phim Ringka bathiru Kajing pulay na ka gospel Bakhuid kat kumuya anis Kaburam kami utrai Baroh
kat ka ba upa u ai hanga kan wan shanga bat yauta u ba wan shanga nganom kendait no namar ngalawan na beneng banle ya ka mon jonguta u bala pha yenga om ya ka mon la jong te kane kalong ka mon jonguta u bala pha yenga ngam de bandu yano nakitu baroh ba ula ai hanga Henry bangan pinmipat yaki hagas ni kaddu hoy kaba upa ukwa kalong kane bakito baro kiba yo ya ukun badnget hau kinyo ya ka jingim bang juke bad bangan pinmipat yaki haka aker kasngi ka gospel jong utrai Kajia roh yame Chris. ko himen kopara bayit ha utrai Jesus Christ minin kasngi ngikin mau burom ya kirikui kibang nginge bala poi shabaneng kidon minta badu utrai ukun badu Mynsiem Bakhuid bad kidang lekamen bad ki angel kirikui minta kasngi ngikin mau ya ki Mynsiem balakhlad habangile rake ya kasngi burom jangari kui kimdon kamshu ya ka jingkershan jongi kimdon kamshu ya ka jingduwai jongi pinban ngidon kam yaki kin duwai naga binda jongi kin wan yarap naga binda jongi katbang ngidon jinge but kin yai rengkat patngi but kin pasyaw hangi yakal lindi jongka jingkui kabangi reke yaka jingken mau yaki baya ngiken mau yaki Mynsiem balakhlad kiri kui ru kilakhlad ki Mynsiem kabangi ken mau minta kasngi ru kilakhlad kai kaba pelong kawe yaki kalong ke jingia kai kaba pelong yangiru kawe bati kalong ya ke jingken mau bat ke jingtip ba mangiru ngidia ladang imia nginum long kawe badu ble nginum long kawe bad ka beneng nginum long kawe bad kiri koi ke jingiap ka pinyalong yangi kawe badu ble kawe ka sain dur jongo ble ngios no na ka gospel ka sain dur jongo ble kalong bangindu yo jingim bam jikut kane kalong ka jingang nur jongo ble na ka binda jongi uble shimkwa bandu iano kaba ula sain dur badu jisuru utrai shitam ban pindu iano na kene ka sain dur jongo ble badu belai ula tau yengi da kene ke jingkwa bangin yalong kawe badu Henry haba ula yo don buon ki Mynsiem don buon ki kun kim treshu ben yalong kawe badu belai bad pin ban kila jid ka pop ublai ula pa ya ukun pa marwe u jisu ban pindu no ya ka borjang ga pop lemba ke jingiap chumu hangni ngide ben sautu habangi puson chapanga jingiap ka dondru ya ka bor ban pindu ya ka pop nangi ka jingiap jongno jingiap jungu Jesus Christ ka don ka bor ban pindu ya ka pop ladang iyap mangi katong ilaban pindu iya ka bor jang ka pop hoy ladang iyap badu Chris ladang iyap badu Chris
ladang ia pura badu Chris ngilaban pendu ia ka bor jong kapo hakini gi por balade ngala leisha Europe iti arbanai eye tam ngalasa ban ngalasa ha kawe ka jaka kaba kerteng anasi ha France bad kumba katsan kilometer jingai na anasi kaladon kawe ka jingking kaba itinna to narth ligi jingking kaha kawe ka jingking kiyai barabor ki kali kawe pat ka jingking kilabu kumga jingking kaba itinna kaba rim bakim shashu baki kali kinyai bod ibriyu kiwan ban peit kai haga taga jingking na mari itinna panat Henry kaya kabadang jihang tu man ka Taïew lajan long man ka Taïew san hindringut ki kon samla ki penyap yalade da ka ba pinno yalade na ka taka jingki bale ki le konda ki penya bale ki penya nga ong ka jingiap kalong ka jingailan banya kenduk ya ublai ladang ia padu Chris ngi lain na ka pop hato kini ki kina samla ki bakkat kendai arpo Vietnam ki penno ya lade na ka ta jingking ben penyap ya lade hato kini yo ya ka kani ke jimma don bon ki kun hapadang jongiru khabaki do jingermen ki penyap ya lade mano ba penyap ya lade ki buriu ki badu jingermen lese kila yaid samla kila yid samla Henry kindit kinsan kisngotu bakata ka samla kam issue kala shet kalano kila do jingermen lese don ki kun ki ba ward ki kam ki jam Henry klan yo lese kila ngop ha kano ke jingdi ka ba shirke badminta kim shem jingmuchu ha ka jingim jongki bat ki do jingermen do jingermen kaba mud kila do ya ka jingi do jisu ka jimpule naka sitti jonga Paulus Bakhuid shar ki Roman ni pule minda ka jingermen ngi don ki bamdon jingermen kinum poi sha uble ki badon jingermen ha utrai kin poi sha uble shaga jingim bamjiko tinaga taka daw ngala on don har jait ki jingia kum kini ki jimpiniap yala de kilong ki jait buriyu ki peniap yala de namar kim don jingermen shu kim don jinge shu ha ubale ki to ki bang nge ha ubale ki to ki ba yid yaw jisu ki to ki ba don jingermen ha jisu kim laban peniap yala de wat hakamat kino ki jinge wat hakamat kino ki jing shitam kinum do jingermen na marketin what happening kene ke jinge what happening kene ke jing shitam u jisu unum ino yaki do jingermen kaba mod kila do yaw jisu kila penja yaw jisu kila penja yaka jingya de padu jisu Chris but ka gospel ka karan shai kada ublay shim kwa ban pendo no ya no u jisu shim kwa ban ino ya no ya ka ba ublay ulaiti haw te ki ba do jingermen part kim treshu ban yesilok badu jisu kinum treshu ban ya rengka badu ublay bananda kinsa jot kinsa penyat yalade kabamod ngi ki kristan ngi deben soto ya ka jingim jongi ka pensyong nongrim halor ka jingkermen ngi kermen wat hadin ke jingiap ngin poi sha utrai ka jingiap kam de ka jingut jong ka jingim jongi ka jingiap kalong ka jingka arsin jongi ka jingiap kalong ka jingka jongi shabane but kabangi duai minda kasi nagabinda ki baya lese kila bandon ki kon ki balaya da kabadu jingermen lese kila bandon ki kon ki bamdon ke jingyasilo pura badu jisu
lese kila bandon kikon ke Mynsiem balakhlad ha ka pop Sngi Kynmaw ya baroh kita ki Mynsiem balakhlad ha ka pop Ngim Kynmaw ya kita ki Mynsiem ke balayim koi namar ngila Kynmaw ya ki minin but ngingait kila poi ki buriu ki bayap ha ka pop ki don kam jimpin kuid ki buri ki ba im ba ki bayap ha ka jingkuid kim don kam jimpin kuid kila kermen nadu ka por ba kila ngait hau jisu hadu ka por ba kila yap te ko himen ko para ngi don kam ye ki kun ki ba kermen ya utrai ngi don kam ye ki kun ki ba yim ha ka jingkuid omde barabor ki don ki bri ki ba on ngan sa peit pan ngan pen kuit pan ngan im kuit no hadin si por ar por namar ka jingiap kalong ka reality kalong ka jingshisha kabalaban wan shakino kino ki briu ka jingiap kam juburom ya ki kullu ka jingiap kam juburom ya ki kina ka jingiap kam juburom ya ki kon samla ka jingiap kam juburom ya ki longumi ne longupa kam burom ya ki lindo ne ki bishap ka jingiap kawan Sngi baroh namar ka jingiap kalong ka jingshisha kaba utrai ula buha kamajongi namar lagi ni ki por covid ngila tip ya kita baroh ka jingiap kalaban boy shakinu kino ki priu kalempe kema kalampe kerdan ka jingiap kan wan Sngi Henry kumno ngilaban escape jingiap kumno ngilaban lai lui naga nega jingiap ngide ban long ki ba kermen hautrai ki ba kermen hautrai kinomiap wat lada ni dukut Mynsiem naga nega perthe kinang imbiang bado trai naga taga daw ka kitab jing start kala kranchai ka daw ya ke Mynsiem jong ki balakhlad ki don ha ka ti jong ubalai ko himen ko para hakene ke Sngi Kynmaw Kynmaw ya ki bayap ngide ben skautu ya kane ngide balong balakre haki gospel ngi don bon ki jaka shapang shipongod ki teisoti bala ah ya ka jingwan jong nong le kurim sanmud kila ra ya ka umpinia sanmud kila khala ngidon ki shakri ba ap ya ka jingwan jong kinra ya ki shakri bajait pade badakai bam huzia bam sumar ya ka jingwan pai jong kinra ka gospel ka hikayangi shapanga jingya pun ki jaka ujisu hikayangi shapanga jingkardor jong ka jimpen kare tongin pen kare tongilong bela kare ngimde ben bute ya ka sniyap jongi ngiyap haka ba kermen ya utrai ngimde ban long kun kita ki kun samla ka bangala ong bala do jingkermen nanda ke penyap ya lade ki penno ya lade na ki jaka ba kenjang ki sting pasi ki bi ba ki penyap ya lade kita kimde ki kun badon jingkermen ba jingi do jisu ngide ban long ki kun badon jingi ki kun badon jingi do jisu ki kun ba kermen hau bale kinum perkat ben penyap ya lade henre ki I ben yap henre omde kalam utrai ki badon utrai kinum le ki kamsniu ki ba im badu jisu kinum perkat ban le kamsniu ki bamdon badu jisu ki perkat lender ban le ki kam basniu tongin lang ki kon ba pen krai alade na ka benda ka jinya tongin duai na ka benda ki ba yil ba toin joni ngilong ginompo mangi ginompo medon ka jingkarmen hau jisu na marlada gi shanya hau un map igi pop joni jisu be yid karko kardo yangi karko kardoru yaki bayak na padang jongi map igi pop jongi pelenggot igi jing shitam jongi yalam yaki rusha beneng kamda me minta kasni lempa ka hokka sot jangkane gi yukerish Bakhuid pelai lud bun ki Mynsiem na dim ben kui bakil longi paralog jongi
penyerap yang iha kejengim jengi. Enyero ya utrai Yesus Kristus. Kohimen kopara tongin plai kejeng jengi pangin kermen hau trai bangin nom iap hakano kano kadur lait no kaboru trai nganget hau play upa badon por baro unong tau kebeneng pada kendo pada Yesus Kristus ur mamai wejung utrai jengi yau bala puna Mynsiem Bakhuid yau bala kana kamaria teisuti bala shale bein hopo Pontius Pilatus la sana Taïew la ya la Taïew la ya Sngi haga Sngi Balang na min partner gibeya ula kiu shapneng shamsh play upa badon bor baro nang ga wan dan bishari gibeya gibeya ngangi hau Mynsiem Bakhuid haga Balang Catholic Bakhuid haga jingya sudak Bakhuid haga jimma gipo haga jimmi pa kado haga jingim pam chikut amen. Hagane Sngi Sngi Kynmaw ia ki himmen ki para jengi ki balakhlad tongin ia kin dio ia ka jingdo ai jengi sha uple uppa baki ingasem kristan jengi. Bentau ke Bakhuid Sngi, Bishop Sngi kiling dok pati katekis. Pada kecing Bakhuid, pada kecing Sherham Mawkhlam Thai. Kindu bialam yala kinhun lang brod sya kecing penim. Ni kerpat yami kotarai. Ni kerpat yami kotarai. Na kebentakan ni kerempai Kristan Sngi. Pada kecing markeliang. Rap iwe ya iwe pat. Pan poisuk sya kecing bom cukut. Ni kerpat yami kotarai. Ni kerpat yami kotarai. Na kebenta iwe pa iwe nangi. Bakading penau Kris. Kandu bialam yangi ha kecing bat pentengan yangi habawan kecing yap ni kerpat yami kotarai. Ni kerpat yami kotarai. Na kebenta ki beriu baroh ki badan hatmir cing yap. Pada kabakala kabambut na kecingki kindu pediang na kecing kemen ya kecing penim kabau Kris uterwa hakikadu yawai ni kerpat yami kotarai. Ni kerpat yami kotarai. Na kebenta ki rungai ki balakhlad no ba anda kilayo ya kecing kemen ublay kedup ya zalim na kebenta jengi baroh bangiru shisin ngiduban banyalong kawai kaying kasem batki haben ni kerpat yami kotarai. Ni kerpat yami kotarai. Kopa ubah habeneng mela prasad Mynsiem ya Balang banbu ya kane Sngi Kynmaw ia ke balakhlad no da kaba kintu yangi banduailem nagabinda jengki but ban kerpat ia ke jingya sailem jengki nagabinda jengi me I yaki but yangi rude ai bamangi shisin Sngi ngin yalong la ka jingkomen bamela penkre nagabinda jengi happening gipanya kane lembau Jesu utrai jengim amen. Lais Pak Andre Putra. Lais Pak Andre Putra. Shim ku try jing jong gai ti lu ara de ame baroh Sngi jong
ko ya duai ko kemen ko para baga jingkinia janga ba jampi kallang ka papriang pun ha ublai upa badan bor baro to try pideng jingkian ti jampi namta jira urom tentu Sngi Balang jong baroh kowe ko pa ubah bening to pediang ye ke jing tarwa kane ke inga sem kristan jame a daka jingia pukun jame ya kaba ngi Kynmaw minta ha kane ke eucharis to pediang ha ka burom jame ya ki himmen ki para jongi ki kimi ki pa jongi ki kon ki ti jongi ki parlo para jor jongi barro ki balaya ngi panya kane lemba ukris utrai jongim amen utrai undon rengka bat pim Rengkat batir to ken thiu yana ki donut ingin tia ki shall try to ngi aingu ya utrai ublei jongim ka shong hok bat katei da shisha kalong ka bashong hok bat ka badei ka dei ti jongi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banaingu yemi ko kinrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam chikut lemba utrai jongi Jesus Christ how ka jingkarmen ya ka jingmi pat Bakhuid ka pau shinna but kumda ki to ki bakusulai ya ka jing shisha janga jingiam kinyo jing tengen da ka jing kular janga jimbam yap shu lawe da shisha ko kenrat naga benda ki to ki bangei thame ka jingim ka shu kala henre kam kutna but haba kane ka jing ying basa ha kane ka parte ka prano me pen kre nagabinda jonki ka ying shongne happening but kumda rengkat bat ki angel bat ki arkengel rengkat bat ki katsem bat ki hima lembat bangaru ki pait bat ki bo jonga bening ngirwai ya ga jingruai jonga buram jame kadba klam sange ngi pembanam ko para tongin Kynmaw I yaki bayi patoy jongi kimi ki pa jongi kimen ki para jongi ki parlog jongi yaki lok jongi yaki marjan marpa jongi kumjuru ya bahar ke Mynsiem bamdon mano ban kershan berduai inang IT yaki bahar shagas nam bakardor jisu shaga bor jong Mynsiem Bakhuid awinam pen kantang unam perlait luit giduai ha ke Mynsiem ko trai jisu perlait luit daki klur mut ke Mynsiem minta kasni bakin poisha pening bangin yo paralog happening ipelong paralog kata kabangi duai naga binta ki Mynsiem balakhlad idang pelong paralog batki bakin longi paralog ki bas nungu yangi namar ngi yarap yaki haka jing jinjar jongki ko himen ko para daga jinge i duai bakin yarap yangi piki kinna bakpule kinwan yarap yapi ki batresh tom haki ingasem kinwan yarap yapi namar kane kade ka kamram janga jompi pan perlong rikuid yaki abangi perlong rikuid yano daga jing tresh tom kita ki rikuid kilongi paralog jongi dashisha melong Bakhuid kotrai kata mei jong ka jing kuid baroh namar katangi karpadye me to pen kuid pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka bapa ya Mynsiem jame kum ka umje halo jongi bakindup kelalong yangi
kamet bat kasnam jangotrai jangi o Jesus Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngoba ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu badaka ba aingu yame ulakdia yavu badulai halage sentran uom tushim bato bam naka nepi baroh namar ka ne kalong ka medjanga ya ka ba enaipi naga benta jumpi. Hakaju keru kamendala le abam ula shimya ka kuri badaka baingo biang yame ula ayaka halaki senran uom tu shimba to dina ka nepi baroh namar ka ne kalonga kuri jangas nam janga jonga jutang batimai badbam chikut yaka ben pen mi naga binda jumpi banaga binda ki babun yaka ben map yakipo to le yakane ban Kynmaw yangam Kosnam bakardor jangu Chris to pen kuid yagi Mynsiem hadim pen kuid to pen koi pen kia yagi to yada yagi now bamen kajing maya jong kajinge Pen bra ya ji ya chule mo tra ta ni tra ya ka ji ni pa chom ni ta du na men da Namar kata ngi ke bapen mendaya ke jingya ba ke jimi pa jangu ngi tarwa hame go traye upo jang ke jingim badia ka kuri jang ke jim penim ngi da ai ngu aidem namar melanyu yangi ke ba bit benya hakama jamme bar man shikriya me da ka basne varit ngi kar padia me bangi ke bayo benda haka met ba ka snamu kris ngi long ke bela penyat le ka vai da Mynsiem Bakhuid Takan mau ka trahaya ka balang jamme kabala priang ka satala ka parthe pato penjanaya ka ha ka jingin renka bado Francis uppa Bakhuid jangi fadan some administrator janga diocese but baharu ki lingdo but kirinium takan mau lemru ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yotia da ka bakrmen ya ka jimmi pan kin mau ko himmen ko para tuai na ka benda kita ki Mynsiem bar badon kam ya ka jing tuai jangi daki klur ngut ki Mynsiem iduai na duka dodun ko trai perlai luit daki klur ngut ki Mynsiem in dakasmi na dimpen kuit bakin poisha mane badia baharo ki balakhlad no ha ke jingi suneja me to pediang yaki shaka jing shai ka kamaja me to isuningi bahrangi kar padia me kana barang hat bat kamaria te isudi Bakhuid ka kameja ngoplai ko jaso Bakhuid kurim jaka que apostol Bakhuid, o Francis disease Bakhuid, but baharu ki Bakhuid, que bela pensung bahaya me pateng la pateng. Nginduk lam ki babbe, ben yo ben dalem ha ke jingim bam chikut, but ngini ro but pen don buram me da ukun jamme o Jesus Christ. Dau lembadu badhau Kalong hame ublay uppa badun bor hake jingelong kave jung Mynsiem Bakhuid baroh kaburam bat ka jingyaro junom la junom Amen. Tangin tuwai kung bau Jesus lahi kayangi dah ka pakin mau ya baru kita ki Mynsiem badon kami ke jing tuai ke jing kershan jangi ayo trayu nangis neki wenang sai kod yaki dah ka snam bakardor jangu pakin du poisuk poisain ha bening
ban ya sai ban kershan ban ya rap ingi ha ke jing jin jar ke jongi kopa jongim Ubah bening kalong ka Bakhuid ka Cheng jome kan ban ya ma jome kalong ka mon jome akan jau ubah bening toai yang minta jing bam jongi ka bahala kasni padama bingi kan kan jongi kumbari runi ma ne ka beles niu yangi padwa dalam bingi sai ka jing kan shoy dan rai ta balai kingi na ka basiliu top light yangi ngi karpat ko trai na ke jing Sngi Balang hage jing spoon jame toy jing suk jing sign hage sngi jongi kramba daga jing rap ka jing Sngi jame ngi light barabona ka pop ban ngi yo jing da na ke jing jinjar barra kad bang ida ngap ke melin di hage jing karmen Bakhuid pat ka jing wan pa jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ka jome kalong kaima ka jome ka bor ka buram jinam la jinam Kotrai Jesus Christ meio bela ong haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jing ai janga balang jamme but ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk but ka jing ya tale ka wai ka kum ka mon jamme mame uba im badu basensha genom la genom Amen ka jing suk utrai kandon bara bor renka but pim Rengka bat pi dap da ka jing do trai to ngin ya ing markelia Hakumi u Jesus Christ u nom penim jongi u kun lambro jongi u balayak na ka benda jongi pan pelait yangi na ka pop so ke to ke balakhlad shaka jing kawai jong u kun lambro kamet berkas nam jong Christ ken ringa shaka jingim bam jikut
Ablay ko pa, ablay ko kun, ablay ko Mynsiem Bakhuid, ni mane yaming yaroy yaming ipendot burong yaming. Agadiga sngi hakabang ilayong pediang, yakamet pagasinam jamukun jame agadiga yukiris Bakhuid. Agabang Kynmaw yakibaye batoing jong balakhlad. Iwan ra kami ko try yang jingkar pan. Pamen palang kaway yaki baroh. Bagi pamangiru nilang kaway bagi lembaga jingim jagi lembaga jingkermen jagi lembaga jing syakri jagi lembaga jing yaine jagi utrai jisu hagane ga sngi wanra hame ya bar ke Mynsiem balakhlad bodri jagi bar kari jagi yagi nawai yagi bangim patitu yang rangi bar ngile yalong kaway bagi namar jisu kris namar jame ko kris namar ga jingkermen ya itu ke Mynsiem balakhlad dalam don jingkermen ke balado jingkermen ke ba penyap yana de ke ba pensniyo yana de ke ba imha kapto ke wanra hame ya ke Mynsiem adim ben koi menapalai lo de ke wanra ke kimi ke pajan ke himen ke barajan ya ke ba yeba toin jagi ya ke ba hinga sem jagi ke marjan marban jagi ya ke ba ngei jagi para bangai jagi baroh hagat pi jame jisu baye maafi ki pop jagi sai kodi ke dagas nam bakar dor jame ya lami ki shabani ai bakin lagi paralog jami ko Mynsiem balakhlad baroh ya iti api baroh shagat ti jam jisu Christ shaga bor jagas nam minda iduai hallelujah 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 jisu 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 isne ya ke Mynsiem baroh isne ke Mynsiem baroh Penkodi ke Mynsiem balakhlad aga bor jagane ke yukiris Bakhuid hallelujah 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 jisu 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 yalam bon god ke Mynsiem metagas ki shabane ko jisu yalam ko jisu play lord bon god ke Mynsiem na dimben ko shabane ko jisu metagas ki hallelujah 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 jisu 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 hallelujah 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 to nginia duwai kopa kayu kerish bangila let yopediang kalonga sincha bamela ai ya ka jimmi pajongi to pediang ya ki himen ki parajongi ki kimi ki pajongi ki paralog jongi ki kon ki ti jongi ya ki bahinga sem jongi ya bar ke Mynsiem jongi ki balakhlad hakaburom jame hakaba ngi kermen ngin saya solang shisin kasngi ngi panyakane lemba ukris utrai jongim Amen. utrai undon rengka batpim Rengka berpir. ya ka kle jampi karpadi ke jingkar ko hala jampi halo bar ke Mynsiem balakhlad na pedeng jongi to ublay jambang ke jingtengen un karko yapi namar ha jing start jongu ya kaba omla ban pepang ula tau ya ke brio bad ha ka jingmi pat jongu kon ba marway jongu ula ai ha ke banget ya ka jingkermen janga jingmi pat Amen. hangi ke badang im daksa to ublay una ha ke jingmap ke pop jongi bad ha ke tu ke balakhlad no ya ka jaka janga jingshai bad ka jingsuk Amen. kumda ngi baro ngi niyo jingsuk junom badu kris ya ubang ngingit ulami pat da shishana ki baya Amen. But ke jingkar ko jongo blay badon bor baro uppa badu kon badu Mynsiem Bakhuid kan hiar happy but kan sa but pi junom Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jongo try da ka jingim ka jompi Iso Yahweh. ko himan ko para kabalang katerwa hangi ya ka jimpin jam pura nagabenda baro ke baduai nagabenda ki balakhlad ke balai jingo kakano kana ko por e jingtep baduai nagabenda ka jingja tai pam jikun Mynsiem jongiru ki niopediang ya ka jimpin jam pura hauneu banai te pilei shaim shaka jingtep lara pimla balait mas kano ka sngi kano ka por leit duai nagabenda ke Mynsiem shisin ko pajongi ko blai ko Maria kaburom bad ka jingduai credo jinge bad ka nagabenda ka jingjatai bamju ko Mynsiem jogi pinsayo pediang ya ka de jingaye kaba lang ka terwahangi trayon kar ko yapi Sospa nripunyo.
Kaburam hokpa patukun ramat sem bakhuid baroh bamikom jumentar baraboy jilam la jilam amen and your right Yesus Kristus